Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro pinang petya ka batisi TV manipyang sampai pi Shri Khubor kimat. Nikon syam ya pasha Shri Khubor na kaling kibenta chong ka Jylla. Ka result class 12 chong Meghalaya Board of School Education na plat ba ne ka singi ka Tarik u Jymmang aja punrio. Na ka benta baro ki stream kata ka arts ka science ka commerce but vocational stream. Ka Mega Shri Roy ka samla puli chong ka St Mary's High Secondary School laim crash lo. Ka balayo ya ka kerdan ka beningkong haka top 10 jong ka examine higher secondary school living certificate haka art stream haka jingpin na result na ka Meghalaya Board of School Education haka Tarik u Jymmang aja punrio. Kalapin pau bakan beteng ya ka jingpuli haka subject political science kum ka honors subject but menta kadang apply ban your seat ha Delhi University. Kawai kalong kami kabala tup kerteng kum ka kong Jini Sukhan kabana ka shnong haidong ka shnong ka bahap hapo ka East Jante Hills District ka layo ban perlat im ya ibai Kylleng ibara shukha haka arp kanai trik ya yong aja punrio ibara shu eno dakik mi kpa kat kum ukurwo bala pha da superintendent of police ka East Jante Hills haka artrik Jymmang aja punrio la pentip ba ini Kylleng la ra sha sutnga CHC ban le ya ka medical check up but nakaliang jongki pulit register case ha clearian women police station hapo ka section 93 BNS ki khun ki hajar jong ka hima sora kilapin banapat ba ha ka Tarik u Jymmang aja punrio kintur shaka Khasi Hills Autonomous District Council ban pinbor ya ka district council ba ka day ban ai sanat no yo CM ubaka hima kala jit upa im maram dors im Usembut mencerang ba ka Jylla ba President Tensang balong ru state president jong ka National People's Party ha ka Jylla Meghalaya ha ka Tarik u Jymmang aja punrio uloong ba ka NPP ka dei ka bala sandur banya da ya ka hok jong ki riulum ki red pat but ki kunhun yang per hapo ka ri but ka dei ro ka party ka babu hakmat ya ka thong manwandra ya ka jingatli jong ki riulum ki ba shong ki basa ha ki pratali ki Jylla jong ka than chate lamni ni jong ka ri India ka Deputy Commissioner jong ka East and West Khasi Hills District ka kong Anita Khubor ha ka Tarik u Jymmang aja punrio kala pentip shaki pat ba but shakirang ba shnong ki ba hap hapo ka district ba ka jingtho ya ka census araja punyo kala sedang nadu ka Tarik u Jymmang aja punrio UMLA ka West Shillong constituency wa polling do ha ka Tarik u Jymmang aja punrio la play pat ba yiki laitli ki jingtre hapo ka shnong lumksha lumkor Shillong ki ba kunthum ya ka ATM machine ya u road divider but ya ka control room jong ka ATM machine but ki core CCTV hagani gasngi la sakhilang do Deputy General Manager ka SBI Shillong u Samir Kant Jha kinong shnong but kinoya lam shnong jong ka shnong lumshan Mencerang ba ka Jylla konrat kong kasangma ha ka Tarik u Jymmang aja punrio ula play pat ba ya ka maran nyele kai football blashna pen ba kuntup ru ya ka indoor sports hall ha ka shnong umlengka lai mer apashmong ka Neutral Archik National Movement West Jante Hills District ha ka Tarik u Jymmang aja punrio kala shim ya ka rai ban yasnok tilang bat ki pat ba ka shnong lapangam Hadian ba ka dor bar shnong gala rai ban diktur pat ba sho office keterian ha kan Tarik u Jymmang aja punrio hadian ba ki pulit ka Jylla Assam bat ki pat karbi kila khangi ki pat ba ka shnong lapangam ban lech ki jakarap ki badan hapo pul sam jong ka shnong Eki hajar ngot kinong yalam bat ki pat ba no krishan jong ka UDP Maukarbat Circle HSPDP Congress bat BPP kila penya so yali shaka National People's Party ha ka jingalang jong ka NPP Maukarbat Block kabala long ha ka Tarik u Jymmang aja punrio Bentapan ya phashi Khubor na kaling ki benta jong kari ki noyalam barang ba jong ka Bharatiya Janata Party kilai thul pa ba kan de ka sin ka beningkong ba ka BJP kan thau ya ka sarkar ha ka Jylla West Bengal Kabaderu ka jaka balakha ya unong seng jong ka Bharatiya Jana Sang u Shama Prasad Mukherjee Bungut kinong trei ba kinong kashan jong ka Bharatiya Janata Party kilai lumlang shaba jong ka yengsa jong ka Mamata Banerjee ha Kolkata ha ka siningkong man Pyrthei ya ka sur jingjom tang hadian ba ka BJP kala tam shakmat ha ka jingjom ya ka election hadian balanyo ya kivu ka Swati Maliwal ka badikar khot jong ka Rajya Sabha kala ong ba ka politics ka balane daki postnam jong ka jingthombor ba ka jingpitsngau bha West Bengal kala jankut namar ba ka BJP kala lamkhmat da ka jingjob ha ka ni Jylla ka Maliwal dangshen kala phetno na ka seng APP but kala penya so sha ka BJP
Ka jingnya vote na kabanta ka election sya ka yeng darbar thau an jong ka Tamil Nadu ha ka skinin kong kalapen pau ya ka jingya khun ka bajuat bha hapreng kinong yalam jong ka BJP perki kertong jong ka Tamil Naga Vetri Kazakham kabalalam khmat dau aktor Vijay amdang kata ka TVK kalapen kindet ru wat iki kertong jong ka DMK ka babat yaw lakam sinsyar ha ka ni Jylla Katba ka jingnya vote kadang ya chakmat na kabanta ka election syakiying darbar thau an Jylla Assam kinoyalam jong ka BJP kalapen pau ya ka jingshania ka bas camp ha ka jingtrikam jong ka party ban yo ya ka jingjop ka babun pan ki pulit jong ka nongba Kolkata kila perking ban yale sngop ha ka skinin kong ka badai ka sngnya vote na kabanta ka election syakiying darbar thau an jong ka West Bengal ka jingkhang persha ban le sngop ha ka long ban pentikana ya ka shongsup shongsan hanong ba Kolkata Uhitendra Nath Goswami bade ukurtong jong ka BJP la job ya ka election ha Jorhat Assembly Constituency dagwa peliem ya Ugorov Gogoi ubade ukurtong bat unong yalam jong ka Indian National Congress ha Assam Goswami la yo ndrupu khandai hajar South Spa live khandai vote kat ba Gogoi la yo Sapulyu hajar Arspa san punya vote Ki left party Hari India kabalong teng kaseng san Pyrthei kabak klain bha ha ka san himasima ha kari bat ha ka than menta kila do bor shisendan haboro ka Jylla kata hadin san posnem kani kala pau ha ka election kabalong menta ka kanti chong news mine pha pa menta shi Khubor na Kylleng giri ka Pyrthei ka Iran ha ka singin kong kala maham ye ki shipai chong ka United States ba kimbit bandrung sha duriaw ba Strait of Hormuz bat la ongru ba ki shipai ka US kin ngat ha ka jingsha thambor la da ki thmu ban tur bat bandrung chupor ka United States kan sedang ya ka sinjam bala kershan la ki bor shipai ban sinra ni ki chat kit mar lingba ka Strait of Hormuz kat ba u President Donald Trump ula penbana ban ajera bi ki chat ki ba sakut hapren ka jaya kan at ha Middle East U Chancellor Jongga Germany Friedrich Merz ula ong ba wat hapdeng kat mark tien badang shen bat President ka United States Donald Trump Henry unum kut pat ya ka jingetre lang bat ka United States ka Pentagon kala penbena ha ka sngi tho dieng Jongga tayo bala dem ba kala thmu ban gweng no kumba san hajar mut ki shipai ka United States na Germany U press secretary chong President Dmitry Peskov lo ong ha ka sngi ublei ba ka Russia ka kwa ban pen urlong no ya ka jingtmu ban ra ya ka jingsup ka Ukraine lingba ka jingate soskular lai thok lat pathai Khubor ulo ongru balada ka Kiev kam kwa ban Ukraine sup ka Russia kam bat si ban pen urlong ya ka jingang no dak bo jong shipai ka Ministry of Defense jongkari Israel ka thmu ban thiet ha ka ju upor artili ki ling suin thma ba thmai ka wei ka ling sun F-35 na Lockheed Martin bat ka wei pan ka ka ling sun F-15IA na Boeing ya ka ba la manjur da ka Ministerial Committee on Procurement la ong katanat ha ka single Barok menta ki phai khmat cha ka Pakistan hadin ka jinga kan an ka barang yai beteng ha West Asia bat ki nongpet perman ki labu jingkali ru ka ega jubam ka bami na ka jinglong siang ka Islamabad halor ka ni ka benta Kibor pahara chong ka Pakistan kila penyap kelam ya ki laingot ki pat ba ha Balochistan ong ka Khubor chong ka wei ka seng bapau khmat chong ka hok long briu man briu Upang ubade udukot chong ka hok long briu man briu ka Baloch National Movement ula kado ba u Kudapir Muhammad ba ukhun samla chong u Abdullah kila sha penyap ha ka shitarik unai wing ha ka than kech zamuran chong ka Pakistan Kila pathai Khubor bagi kinhun ba per ki la pen pau ya ka jings ngokia halor ka jingsha khanglat ka hok jong kinong tho Khubor bat ka jingma ya kinong tho Khubor ha ka ri Pakistan lai tho kila pathai Khubor jong kani ka ri ha ka skin kong Tikitu kilong ki Khubor hakimat kemat mentasi kublai